Kepor kelebiang bangin sedang no ya kejeseng kabakadu kejing rakhi ya ke Women's Week ya ka bangi layo man rakhi baru shitayo ban kani kade kesngi utrai kabakar pang ka Women's Sunday kajingu kajing yaro bat kaburam ni ai shaublay ubaladon ringkat bad ubalayalam yangi ka bangin yo ban rakhi ya ka Women's Week bad Women's Sunday ar hajar ar pusan kata nadu kesngi basdang ya ka week bad hadu ka janmiet ha ka ba kani ka janmiet ha ka bangin sayo ban kliap no ya ka hakabasdang sa sisien ni pediang sobha ya ki para penget beit baro kat bangila ban ya don lang hakani kapor nado I pastor jongi Reverend Lindan Sim ki teman basan ki beit jongi ki dekat ke komiti balang ki long kemi ki long kpa ki khon samla bat ki hap ki barit ladadon ngai kublay ya ka kwaya jong ka seng samla kaban saai ya ka jing roi kerpang shibin ngai kublay ru ya ikong yusin yan nong rum iban sa ai ya ka kubor hapadeng jongi ngai kublay Women's Sunday ya pi iwe ngai ba kadang biang hi kapor ban ai kublay Women's Sunday bat ngapriang sobha ya pi baro haga kerteng kabatiang tam ka jong trai jong ni Jesus Christ ti haswa bangin ya chaprang ngin ya penkentang ya kani kapor da ka bangin ya pendam lang hakijing duai atrai bau blei jong ni bahabneng kumni pat trai sa sisien kum ki kun ki jong me niwan atrai akmat ka khet ka jingis nei ka jome ban ai ngu ya me trai na ma me meladon ringkan ya kani ka tayo baro sitayo bat ya kani ka sngi hi baro sisngi melakar ku ya laki jong ki kun ken thai kan raji subi ngawan ban IT ya ki kun ken thai ki jong me bakin ban kius ka yeng ka jong me ban ya yo ban ya shakri lang ya ka kerteng ka ba ka ba don bor ka jong me om tang ha ka ni ka sngi henrei ki sngi ki por ki ban nang wan baro ka jeseng kan thai jong ni kan long ka jeseng kan thai ka ba ban shakri ya me ban ka ban ya long shitali atrai knang ba ka kam ka jong me kan ya chaprang kan raji subi ngawan ya ka ban IT hame atrai ya ki kun ki jong me trai ki ban ya shimbenta ka wei ka benta ka ba ki ken pendem atrai kan long ka jingdon rengkat ka jong me hasenda jong ki ba me men kersyan bor ya ki men pen kentang ya ki pen kentang ru trai yang trai ngadon kam ya ka jingkat ka jingkia trai bangala ban ya lam ya ki kun ken thai ki jong me trai jisu be isnei ya ka ban don rengkat bat ki kun ken thai bat ki shakri ki jong me pai lang jong me trai men pen kentang ru ya ki atrai trai ai ba ka jing shakri ka jong ye me kan long ka ba me pai isnei na bleng bat me kor ku trai to wan jingo ka jing ya seng ka jong kor ku ma me da jing isnei na bleng jing shakri ba ret batlat jong ni bladhap do mensim kan kelalong kan raji sungi IT ka por ka badang sa baro hakikti ki badon bor ki chome asngosun ai trai ya ka ban sngam ban sha skor iki jing khat karpat ki shakri ki baren kini ngapan kerteng ji sunang penim jengi amen nyin ya peteng ya ke jing shakri ke jongi da ka bangin ya rwai ke jing rwai ka ba aspa an ribu pra
bad hadian jong kajing ruai ikong shida charity boni in puli nagaktin kajong ublay bad ba in boru hakijing duai bad hadian kajing puli nagaktin kajong ublay da ikong shida charity boni yin yo kerpat ya kajiseng semla makin aino ya kajing ruai kerpang Try doan ban kerku yangi da kabor kajing ai kijing kerku kum ulap ba hangi menta tu penslay the atrai mentangi kerpat yu lap ba hangi do ai ngidang am atrai ngidang am barok lang tu pentamai kajing ruai ka ba aspa nribu pra ta shua pangin lang shuble ke jing duai kan puli kat tu kat ni nak tien ke jong ublei
ngan puli na ki kolosai kalnong ka benengkong kedkhot ka ba ar kopra kalnong ka ba ar kedkhot ka ba ar minta na kasithi ka ba ar sha u Petrus kalnong ka besan kalnong ka ba benengkong kedkhot ka besan hadu ka ba pra ban na kinong Ephesus kalnong ka basau kedkhot ka ba khat lai yau bang yalap da ka basneng yau briu baro bade ka bahika yau briu baro ha ka jing start baro bangin yo pen yang yau briu baro ubajanai hau Chris Jesu ban yo pen tengen ni ki donot jongki habala pen ya so lang yaki ha ka jing ya ien bad ha ka jing kan rais pa baro jong ka jing sngus kem badap byang jong ka jing shampang bakin yo tiep ya ka jing mayan jong blei ka balong hau Chris tinamar ka nehi ka daw phiru da ka jing le minot baro to phin pen lang ya kata ka jing ngai jong phi ya ka jing bha ti ha kata ka jing bha ya ka jing tep ti ha kata ka jing tep ya ka bor halor la di ti ha kata ka bor ya halor la di ya ka jing yaisha ti ha kata ka jing yaisha ya ka jing rublei ti ha kata ka jing rublei ya ka jing ya iet para bangej ti ha kata ka jing ya iet para bangej ya ka jing iet namar haba kineki ki eiru ki adon hapi bat ki aman bun ki penlong ye phi ban omlong ki ba alhia lamni ki bom seiso ha kata ka jing tep babyang yu Jesus Christ ubo try jungi tanda ngin yo poi baro shakata ka jing long ka wei ka jong ka jing ngai bar ka jong ka jing tep yu khon ublei hadu ka jing long rang ba bha hadu ka jing thau karniang ka jing dab u Chris Lias ngawik tien ka em ka jong blei tengit pendam ka jing duai kum neu blei ku pa jung yu ba peneng kapuram ka jing ro ngi ai tang shami ublei balong ublei badap ka beneng bari ka khando ublei badap da ka jing e ba ka jing snei ublei badap da ka jing e yangi ki khon pen riu ka bla chot ka bla ram ya ai ngoi me ken ko pa ba mela pen yo pat yangi ka ni ka por si sian pat kun ko try kum ki khon ki bla siu spa ki jong me ken ko try ya ka bangin wan bangin kieu ka ni ka yeng ka ba kentang ka jong me ken ko try ya ka bangin ya ro ngin pen kraw ngin pen don bu rom ya ka kerteng ka ba khoi ka jong me ken ko pa mar try ni ai ngoro ya me ken ko pa nama jong ka ni ka sngi hi baro ka wei ken ko try hak mela pen yo ingi kum ki khon kan thei jong ka balang ke try bi ye junga ya ka bangin yo ken ko try ka bangin le kan ken ko try ya ka ni ka sngi bat hoi ken ko try ya kan ka wek baro shita yo ken ko try hak bangila la ken ko try bangin penlong ye ki program ki ba pher ken ko pa ki baro ken ko try ki la long ki ba sei so ken ko pa ki la long ka jing ker khuru ken ko try yang i wei ko pa hak bangila la ken ko try ban penyaj renti ken ko try ya ki kam baro ken ko try hak jong ka ta yo bala dap ken ko pa try hoi ken ko try kum ka jing ken thei ken ko pa hang ni ha po chong ka balang hang ni ha mau ro try ilala ban le ke jing ai ngau ha ke jing ai su san e ken ko try ki mi lala ban le ngo ban le pe ken ko pa ya ki rutemen ki bapang ki beshitom ken ko pa ki badon ha po put usam chong ka balala chong ka balang but kom jor ken ko try kom ka hospital committee try ilala ban le ken ko try ban le ngo ya ka RHC chang thia polai mau siang ken ko try ba pha hoi ni laki jong ki committee baro ken ko try ilala ban pendap ya ki a baro ki ba ki program ken ko try ba pha ka de ke jing e ke jome ka de ke jing yalam ke jome ko try ni des ngo ken ko pa bangila la ban penyaj denti ki kam baro ken ko pa try kum ju hoi ya me mela penyo ingi pat ka ni ka sngi ken ko try baro ji sngi ken ko pa ngila yo ken ko try ya ka bangin shakri ngin mane ya mi ha po ka ni ka yeng ka ba khoi ka ba kentang ka jong me ba try mela penyo ru yangi ka ni ka jan miet ka ba menta ken ko try ha ka bangin yo bangin rakhe khad
hadu ya kani ka women Sunday ken ko pa bangi pen pau tangi kijing sngongu bat kijing sngongu ken ko try ya me namar kijing bha kijing wisnai ki jong me ko try ki bel mai lari yang i ken ko try ha kani kata yo baro shi ta yo ken ko try ki ba me ken ko try me mela le ki ko try ki kam ki ba phla ken ko pa try ngi dap tang da kijing sngongu ya me ken ko pa try ba bha ho ngi duai ru ken ko pa kum ba ka thim jong ka jing ya seng ki jong ka KJP assembly kala bo bangin long kita ki ba dap ran yang hau kres ya rap yang i try kum ki kon kan thai jong ka balang bat ka balang hi baro ka we ken ko pa ya ka bangin la ken ko try bangin em kata ka jing em ken ko try ka bangin la bangin kot sya kata ka jing dap ran yang ka jong me ken ko try jisu ba ye changa hoi ka long ka ba e hadu kata ken ko try ha bangi em ki ni ki snip ki por ki ba kiba buon kijing ya le ki jong ka jing em ki jing ten ju jong ka jing em ken ko try henry try ba bha me long u blai menen men ta shi ki ba bom chu ko me yai me dang yai ba men ri men da men ker men sumari la ki jong ki khun ki jom e ya lam yang i try kum ki khun ki jom e ken ko try bangin nang la bangin ya na ka bor sha ka bor ken ko pa bangin nang la ken ko try bangin da IT thamai ya la de ken ko pa kham tam ken ko try kat ba kum kani ka thim ken ko try bakan ni ka thiem om tang bakan shukot kut na men ta ka jan miet ken ko try henry kani ka thiem kan da shong dap kar hai ki donut ki jongi kan dalong ka jing pen thamai bor yang i ken ko try kum ki kon Kristen ken ko try ya ka bangin la ken ko try bangin em bat bangin le tang e ka mon ka ba khoi ka jome ken ko try da ka bor ka jong hidala de te try nginom la bangin le ai ru em ken ko pa ringi don kam ya ka jing ya lam ka ba do mun sem ba khoi u jome nang ya lam yang i ken ko try ka ba ki me dang i bet ban pen sa eng ya sla jong ka ka khandau ken ko try ba ye jong ada ka bor ba ka de ke jing ya lam ka jong mun siam ken ko try ngin nang la bangin ya shaprang ken ko try bangin nang la bangin shakri ya me ken ko pa la ka long ha ka nu ka dur la ka long ha ka nu ka benta ka ba me bu me ka ta ka jing khot ka jong me yang i try ai bangin ngau tho ken ko try ba bangin pendap ya ka ta ken ko pa ye jong tu is nei ru ken ko pa ya ka men dang ai bor yang i ken ko try namar hoi ken ko pa bangin nang la ken ko try kum jo ken ko try kum no bangin nang san shu a ka jing long jing em men siem ka jong i try ai bor yang i try wei ba ken ko try bang namar ken ko try khlem ka tien ka jong me ai ba ka tien ka jong me kan shong dap kar hai ha ki donut ki jong i try bangin la bangin ya le ki boy thap ki jong boman bangin la bangin ya le ki ni ki jong ka ni ka thai ken ko try namar khlem ka tien ka jom eng nom la ban lei ai namar ka tien ka jom e ka long ka white lam arliang serti ken try ya rap engi ken ko pa bangin pulih ka tien ka jom e bat bangin la bangin pendon kam haki benta ki badon kam ka jing em ka jong hi try nga do duai ru ken ko pa ba ye changa ya ka menang ya lam la ka jong ka jing ye seng ken thai ken ko try om bakan kot no tang hang ni ken ko pa henry ba ma me menang ya lam da ka bor ka jong bangin bakum ka jing seng kan thai ken ko try kan don kata ka jing ya teli kan don kata ka jing ya long ka wei ken ko try khnang banang la ban penyat ken ko try ya ka kam ka jing shakri ken ko try ka ba mela ban shat hakit terpeng ki jong i try ba bha to nang ya lam yang i ken ko pa kat ba kis ngi ki dang sa ka jing em ka jong i to danang ai bor yang i ken ko pa ba ye chunga bangin la bangin ya ken ko try bangin long kum ki khun ka jing shai ken ko pa bangin long kum ki khun ka jing shai bangin long kamlu jong kani ka perthai ken ko try nama biong balada kamlu ka blat da in pen bhapat ya ka pa ye jong to nang is nei ken ko pa ker khui ki banta baro ken ko try ki ban sap pendap ha kani ka jan biet ken ko pa ker khu ken ko try but
kumjur ko try nga duay nga buti hami ken ko pa nagbentai pastor kinong syarai ken ko try kidkhot committee balang ken ko try ki balong kinong kit kinong ba lam ken ko try ka kam ka jome ken try menang ai bor ye ki menang ai ki kamet ka bakot ka bakhya ken ko pa menang ai ru ken ko try ki ka bor ka bonu men sem ko ju jome ken ko try ya ka bakin lang dang la ken ko try ban treasure hem ya ka kam ka ba mela ben shat haki ken ko pa do hai ru ken ko try ba menang isnei ken ko try ya ki nong ket kam jong ka jinga sangkan thai baro ka wei ken ko try menang ai ru ya ki kamet ka bakot ka bakhya ken ko try bakin dang la ken ko try banang ya shaprang ken ko try hakajing shakri apara hakajing pen safriang ya ka lama ka gospel ka jame ken ko try duai ru ko pa bi ye jong anak benta kan ka mission field jong ka jinga sangkan thai ka hang thia po itang share ken ko try ke baro kilalong da ka jing ker khu ka jame ke kilalong da ka jing yalam ka jame ken ko try kalanang ya ken ko try bakalanang sei so ken ko pa ngangai scam ken ko try ba menang yalam ken ko try hakis ngi ke badang sa rukum jor ko try duai nak benta jung het teacher bakinong hikai ke badon hang ti ken ko try baki khana school ru ken ko pa try ba ye junga ai ba makki kinong hikai ken ko try ken da long shisha kum kita kinong tebe jing shai ken ko try ya ka lama ka gospel ke jame ken ko try kham tam hakitu ki than ki dong ki snong ken ko try ki badang don hap deng kidang don ki bon ki bom pat itho ya me ken ko pa kin long ken ko try kita ki sakhi ken ko try ya ka kerteng ke jom he ken ko pa ngatuai ru ken pa chi ken tien na ka bantai jong i nong kren ko try ban sa sam ya ka kubora pedeng jong ya ka ne ka por try men don lem don ringkat me lambat i men yang me senda jong i ken ko try but ai ken ko pa ka kubor ka ba mi na ki sentur ke jong i ken ko try kan long da ka jing ya lam ka bor ka jong men siem jong me bakan long ken ko try ka jing bam ka bakan jaman siem ya ka jing em ka jongi bangin nang la ken ko try bangin ya da ka bor sha ka bor ken ko pa ker khu ngering da boti ru ken ko pa ya ka ne ka por ka badang sa baro ha ka jing pen ya ki jome ya ka jing ya lam ka jome ken ko try da bangadem ngangu ngapan ki ne baro ha ka kerteng ka bathiang bodon bortam ka jong Jesus Christ nong pen em jongi amen. Kasih
Ni ai kublai ya ikong Shida Charity Boni. Iba la pen puli bat pen sngau na kaktin ke trong blai. Ba iba la buru haki jing duai. Ublai un kerku ya pi bat ya kayeng kesem ke trong pi. Kejeseng kentai kadap na kajing sngau ngu. Haduk kata-kata ya pi ki kun samla. Ba pila ai ya kajing ruai penrehem mensim hasyaban sedang kajing yeseng. Ba minta pan pi ai kajing ruai kabasngau tenan da kajing iet yang ngi kilong kemi pi layale shitam ban ai hadu lai teli kajing ruai hakani kawik. Kata hakapor bapli ya kawik, hakajeseng yalap, bat minta kejanmian. Nisngau bangim la mansiu keliang, ya kijinyarap kijongpi. Henry ke ei kebangi ngila manle, kum kilong kemi. Ban duai na kabenta jongpi, ba ublay unang kurku ya pi. Ba pin nang yo ya kamet ke bakwat ke bakia ban pin nang ki wa kijing puli ki jongpi kijing trei ki jongpi pin nang kiru pin nang san ru ha ga jing long ka bakenja men sim kumba pilaya ruai badaladi ngi tip bang nimla klem ka jing yarap ublai ni duai ba un aibor da jing ai ublay un kerku ya pi mentangin yo ban priang no ya kijing aingu ban hadin ketangan kerpat ya i Mr. S. Tony ibalong iway nakit khot jong ka komiti balang pain sapin kentang ya kijing aingu duai kuk pa jong i wabneng ai ngu e me ku pa we e hak ne ka chan me jong ne ka sngi ka ba krau ka sngi ka jing jok thiau ka jong me ki bor jong ki jing dum jong ne protei ai ngu ru e me ablei ya ka jing dor rung kat ka jong me ya ka jing yalam ka jong me hak ne ka tayau hi ba ro ka we ya ka jing seng kan thei jong ka balang ai nguru ya me yak bang don rungkat bat kan ka sngihi baro kawai abang dia ngau sibun giai ki kentin nakaktin ka ba em ka jong me na lagi jong ki syakri ba koridor ki jong me able ingi duai nger paru hame yak ne ka por jong ka ne ka janme ka balong ru ka por ka ba kum ka jeng seng kan thei kan penkot ya kan ne ka tayau duai ger para blai ba kiai kiai baro ia ba la pendep hang ne tayo hi baro goi om tang bagan long tang ka jing pendep rukom lane ban pendep ki program ki ba pher ki ba kum ka jing seng kan thei kal pendep re tu ai ba kiai baro kan long da ka jing yalam ga jome da ka jing ger khu ka ba khrau ga jome ablay ngi duai ger paru hane ka por nam ta ka syakri ka ba koridor ka jong me yak basa si phang por insa ai khubor na tin ka ba em ka jong me ablay long tang ka breu re duai ger pa di snei ro me hi men pen kho ya ka sentur yo thule yi do no sem gi jong e baro ai lawa yo khubor hangi hagna kapor badan long ru khobor ka badei ye ki donot ki mesim ki ba em ki jongi ya ka bangin ang laban syakri ban yaro ban penun borom ya kerteng ka ba em ka jong me ablei be klem dalaban klet ya keleng kamison jong ka jeng ye seng kan thei hai thang share
Keleng kamison jong ka balang ga jong me hai boro ardeli ki jaka. Paham jula wat kamrin. Ablei nagani ka jaka napo ka yeng ka bagantang jong ka balang. Ni duai gerpat hame ko trai. Apersat talaga jong ka mesim ka jong me ablei. Habaro lai teli ki jaka ki thai. Ki bakim patep bagi bompat pedang. Yame aku murong penim nong suspa jongki. Haga jengim ke jongki, haki long yeng long sem ki jongki. Ablei snei. Daw mehi men kerku ko kunrat. Ya keleng kambison habaro lai teli ki jaka. Iduai gerparu ablei yalam. Ya kinong hikai badon hakiti ki jaka. Penlong yaki kibalong ka jing syai na kabanta ka gospel ke jong me. Yalam yaki ru hagayat ka yang ka tre ka kam ka jong ki bar kham tam haga jing hikai ka jong ki. Hagito ki than ki jaka. Bagan long ka syarak na kabanta ka jing em jong ki to. Ki briu ke ba em ke ba syong ki thi ki jaka. Kermes kemablay. Bahagaway ka po ngin yo snow. Pangin yo kudiang yo so ubalay po uban riu po barbasis pa siya. Dagajing stray sitom jong kinong hikay kibadon hagiti kijaka. Bar kamtam dagajing yalam kabastat ka jong me kutra. Ablay kumlengi warra ikinig jing ay kibarit kijong iru. Nalor ka bamle kurku kurhaya ka jeng im ka bakan jado ka jong i. Ngiwan la akan diat nak mataga kam ka bakrau ya ka baka jeng eseng kan thay ki dan rakmat. Turawi ngi duai tu kurku ya ki. Lagan ogan oga banta ka baki kum ka jeng eseng kan thay ka penyat ya ki. Kan long ka bor. Bar kan long ka jeng kurku ya ka jeng kan thay baro ka way. Nang yalam nang pen scam ko kunrat ya kajing syakri ke jongki. Nadu kinong yalam, hadu kinong syak yalam. Bakanang roi, kam tam kajing em ka kenjam sem. Pediang ablei ne bangu, demam no rugi pop kirengkang ki palat yung besem ko pa. Kerteng ka jong uji sukre sutrai, ngaduai ngapa ni kini ba. Amen. นี่เป็นเปล่าก็จึงสงงยาอีบาเอสทองนี้บาลาเป็นกันตังยากิจึงไองูอุบเลยอุนกรคูยาก็จึงชักรีก็จงพีมันตานี่ละปอยชกบันตาหากบางยินยอสบันสงับยากคูบอร์ลิงบาอีกองยูสินยันนองรุมอีกองยูสินยันนองรุมอีลองกมีอีวกอดอร์iba yakit yaba ya kajeseng kantay iba lalong ru i chairperson kajeseng kantay house name hajar pulai pusaw ikong insaay ya kajing kren halor katim kajing tau karinyang kajing dap ukres ba la pensyong nong rim na kay City Apostol Paul sa kinong Ephesus kalenong kawakat saw katkot kawakat lai ngis ngongu fikong ba pilakloy ban shim ya kanika benta kawakat jeseng kantay kalasanya hapi ban sam ya kakubor hakanika por kajing pen kre kalong kajong pi henry kajing pen sle kalong kajong oblay haswa bangin yo ban ngap ya ka kubor ling bai kong ngin yarwai kajing ruai ka ba aspa life and real bad hadin kajing ruai ngan sa IT ya ikong man kren ya ka ktien kajong oblay usim kasiyon unsin shardon bor kaperthai baro yau kan kongo un pelong lahima kaburam kamkor kasinshar jong uti
jiu nom kam do cái jing ruai cái bà aspa lai phân riu ki para banget baro ngas ngau ban ong ban ya thu ya phi ha kapor ba ka nomination committee kala ong ya ka kerteng jonga ngadap da ka ching sngau khia ka ba khrau
namar ngam cumlin pat ngam pat jumat ya kabakum kani henry ha kabakum kata kapor hapo la kemensim ngaong mensim jonga nang lejilum ki bedangsa kinom long kam kinom long kam kraw ya kita ki mangalala kita ki kentin bat ngalaya thu hai teman basan bangalong ka babit ka baduna ka bomdon ka jingtip na ladihi iong kisanran ujisu ki long tang ki nong tong do kha kim long ki ballet school bat kim long ki bastad hinrei ki shim ya ka jingkit kle ban bud ya ujisu kum ta mangaru ngashim da ka jingkit kle da ka jing ngau khia ka men sem ban deng ya ka ne ka jing pen bet jong ka jing seng kan thai I share persen ni be penya ya ka ne ka jing ya seng bat ki nong kit kam ki la long la pa ki khot jong ka jing ya seng kan thai rei nong kong nga ai khub le ya phi na do I pastor ki temen basan ki khot committee balang baro bat baro kat ki badon hakani kapor kham tam ya ka chinga seng kan thei ka bala ai benta yang bangan yang ha ka jaka kentang ha kani ka women sunday ar hajar ar phusan nga ai khuble ya phi baro ha ka kerteng utrai chongi uji sukres long balakar khu ya utrai jangi uji sukres ubala kerkhu da ke jing kerkhu ba kanca mensem ubala seuspa da kasnam jong u bad ubala map ya ke jing palat baro kat bakum ke jing kenrai ke jing ai jong u tongin ya duai hi aingo ya me ko trai ji sube namar mela plekum kan nekalat ya ki khun kan thei ke bala seuspa ke jong me try be baro shita yau ngila pendap ki program ki ba pher namar kata try be keren hanga nga sya skor nama melong ublai jonga meju long ha kaliang jonga barabor meju kener yang kiti ki jome meju pendap ya ke jing bit ki jing duna ke jonga meju long ha kaliang jonga barabor keren atrai nga sya skor ha kani kapor ke syakri ke jong me ke babit ke bathlon ke bomdon ai na ladehi henry ka ab ya ke jing penyahat bastat ke jome ha ka kerteng uji sungipan amen kacing ya seng kan thai sinot sep ngi da kacing kemen bat ka ngau burom kalapan pau ya kacing sngongu ban pedang ya kacing ai benta jong ka sinot ban ai lat ya ki khun kan thai ban trekam ya ka tai kacing thumu da ka ba ai ka wei ka ta yeu bat ka sngi utrai ban yo ban rakhe kum ka women's week but women Sunday kumcu mangiru ngis ngau buram yala ka chong ka balang ka bala ailat yang ki khun kan thei bangin yo ya ka bakum kan ne ka sngi bat kum kan ne ka tayau ni duai ba ublai unang kerkhu yala ka kam lang ba ka chingtrei chong ka women's week bagi kentai kinang slur kinang rehem haka jing syakri ya ukenrat kalong ka ke ba ngau kemen bat ka ba ngau sarong yangi bantip ba hapo ka PCI baro ka wei dei ka KCP sinot sep ngi ka balalong ka banengkong ban itu ya ka jing seng kentai bat ban ai ban talem ya ki kan thei ha ka kam jing syakri ya ublai mentangin ya poi sya ka kubor kendiat syapang ka snong Efesos tang kendiat กเอพิซอสกะลงกะนงบะกะบะดอนนาม
Bat kalong kacaka kayi kabalong pedeng ha Asia Minor. Kadon ru haka ya ka tempel ke bakrau jong ki blai Diana. Ya kanela ka blai latip kum ka wei ka blai kum ka wei na ki nyau teli ki jing pla ha ka perthai mandai. Kapapila ban shem na ki kam ki apostol khat khandai lenong ka khot ar phusau ter hadu lai phu nyau. Ka thim jong ka women Sunday mentau snem ar hajar ar phusan ka long ka jing theo karan yang ka jing dap ukris. Ha kapapila ban shem na ka shithi u apostol Paul sha kinong Ephesus kalanong kabakat basaw kaldakot kabakat lai. Na kaneka thim lapia artli ki subthim. Ka subthim ka jingat Kristan kabadap ranjeng ukris. Ka subthim B ka balang kabasan hadu ka jingdap ranjeng ukris. Ya kaneka thim ngilayok sngeu kumtu ya ka jingkren nemen step ha ka jingya seng ka basipau siteng men step kumju ru ya ka thimbi ha ka jingya seng shi baje lai phau no phaisngi ublai ulapha ya ki nongkren ki bakhlan bor ngila yo shibun ki jing hikai leng ba ki khubo kitu ki khubor ha ki jingya seng baro arteli Ilayo shibun gicing hikai leng ba ko kubor ha gicing yasang ki baladep mentapat gicing yasang kentai ka labu bat ka lasania hanga bangan keren ya ka ne ka thim ka baong ka jing theo ka ren yang ka jing dap ukris ka jing theo ka ren yang ka jing dap ukris ka shithi u apostol Paul syaki nong Ephesus kala nong kabasaw kadukot kabakat lai ka ongkum ni tat ondang ila yok poi baro syakata kacing long ka wei jong kacing ngej bad hadu bat kacing tip bat jong kacing tip ya ka ya ukhun ublai hadu kacing long reng ba bha hadu kacing theo karan yang kacing dap ukris inong pule sedang ilapan pule ya kane bat ngadap da kacing sungu ya barok khoj nado menemen step hadu menta kila ong yang pa ublai undon rangkat bat nga ngasau kumen shibon namar ngatip baga jing duai ki babon kala shibon namar balashim ya kaniga thim nakashiti shakinong Ephesus wat lai la yo sneu kumto manne mansngi ngikwa bangin ya sha skor biang bat ban penlai jingmut biang sasisin ban bangin sakhandiat syapang kani ka sithi khnang bakan long ka nongrim jong ka jingkren ha kani ka por ka sithi syaki nong Ephesus i pastor je ar sangkli ha ka kot jong i ka jingtup kelum ka Bible i tho kumni ya kane ka sithi shakinong Ephesus dai upol hi ubalatho yaka ulatho ya kane ka sithi da ka ba address ha ki reu khut ki badon ha Ephesus bad ha ki bangej ha uci sukris om tang i pastor sangkli henry i pastor pi nyauta i ba SD simle ma iru i komen ya kane ka ju
kakentin riu khuj phila ban shem na ka shithi u apostol Paul sha ki nong rom kalanong ka banong kong ka dukhot ka bahnyeu phin yo aya ka ching batai shaphang ki riu khuj kane kamut tang ya ki riu khuj ki badon ha Ephesus henrai kamut ru ya ki Kristan ki badon ha ka perthai baro ka wei kamut yang ya phiru kumju kumbakat sautali apostol Paul la tho ya ki shithi kala ban long ba Paul la tho ya ka ne ki shithi ha ka chu ka por ka ba la tho ya ka shithi sha ki nong kolosai bat ula phara ru ha ujo hi ubreu u bakerteng utikikos ya ka ne ki shithi baro artli ula tho ha ka jinglet missionary ka balai jong u apostol Paul ucukam ya lade ba ulong unong sa bandi ukris kasithi sha ke nong Ephesus kelenong ka balai ka khot ka banong kong kumju ha ka chu kasithi kelenong ka basaw ka khot banong kong ula yai ong ba udai unong sa bandi ukris namar kata langej ba upol ula tho ya ka ne ka shithi ha ka por ba udon hayeng bandi harom ula tho ya ka ne ka shithi ha usnem riu phulai shwa ukris kendet chaphang upol umlang u apostol ubalathung da kamon ki briu upol umlong apostol ubalathung da kamon ki breu henrai da kamon ka chong ublai ba ula ongru ba ulong apostol ukris ba ya la ka chong ka ching im umla ban le kat ba umon ba lane ban im kat ba umon henrai kat kum kamon ukris ubreu bala aibor kerpang bala thung kerpang ban long kum unong kit keten sem ban sakhi ya ka commission uci sukris hakeleng ka perthai ba ki Kristan ki dei ban long ki breu chong ka ching yalap la shisha upol ulahab ban mat ya ki ching tencu ki ba me ding ha ka ching im chong u kum u breu penban udon ka cingkit khia ya ka cing im ba kanca mensim jong ki balang ki ba ulaseng kum apostol balapha da ublai udon ka cingkit khle ban hikai ya ka ktin ka chong ublai bat ban yo ya ka cing scam bat ka cinge ka bas scam ha pedeng jongki upol ula tho shaphang kumno bangi dei ban im man kasngi kham tam habang la khot yaki bakin long ki khun ublai ni dei ban tip ki bakumno kita ki khun ublai ki dei ban pen pau ha ka perthei ya ka hok ya ka ching yaisha ya ka ching e kasithi ka banong kong apostol Paul sha ki nong korin khatlai la nong ka khot na ka basaw ka ong ki dei ban pen pau ha ka perthei ya ka hok ya ka ching yaisha ya ka ching e ka wan na ka khet ublai ka ching e ka yaisha slem bat ka le subun ka ching e kam chu pe hun ka ching e kam chu le sarong ya la de kam chu penmeng kam chu le khlem akor kam wa tang ya ki ai ru la ka chong kam shat ban khi bitar kam tharai sniu namar ladangin ay la ka chong kam met ban thang la ne ladangin nang ban kren kum ki angel ladangim don kemensim ka ching e ngim long ai upol la kerpat ya kinong Ephesus bakin im ka ching im ka babit jong kata ka ching khot ha ka bakin la yo pedeng na ublai
ka ching khot ba ki long ki khun ki jong ublay upol upan kan mau ba ublay ulakhot bakin long uway ubreu ubathamai lane ka jaj ban reu ka bathamai kit khot ka yeng ublay bat ka balang ban long ka babit ya ka ching khot upol la ong phidai ban yai sa ha ka ching long ka way ha la ka chong ka balang kinong batay kaya ka Bible don gi ba ong baka ne ka day ka shithi ka ba kordor tam na ki shithi baro ki ba upol ulatho don ro ki ba ong pa day ka sim jong ki shithi jong apostol Paul ya kan ni ka shithi sha ki nong Ephesus la nyeu kerpang ya ka baka long ka shithi ka ba kordor kidkhot kadkhot ka bala pensyong nong rim ya ka negatim menta ka snem ka long ka shithi wa apostol Paul sha ki nong Ephesus saul nong kadkhot bakhat lai ha ka ne ka nong ka basaw kadkhot ka banong kong bat ka ban riu hado ka ban riu upol la kentu ya ki banget ha Ephesus ban buram ya ka balang ka basisha nado ki dekhot ka bah nyau ter upol lahikai syapang ka kamram jong ki dekhot ka balang kum ta ula ong ha ka dekhot ka ba khat lai ula ong biang tat ondangin yo poi baro syakata ka cinglong ka wei ka chong ka chinget bat ka chong ka ching tip yo khun ublei hadu ka cinglong rang ba bha hadu ka ching theo ka renyang ka ching dap ukres ka thim ka ong ka ching theo ka renyang ka ching dap ukris hang ni don lightly ki sambo kan tin ki ba khia theo bat ki ba kit ching mut ka lenong ka ba saw ka khot ka ba nyeu ka ong hin rai ha wei pa wei nangi la ai ka ching ai kat bakum ka ching theo ukris ha ka ba ula ai ha ki banget kat kum ka ching theo ka jong u ka ching ai hang ne ka long kat kum ka sap baro ngidon la ka chong ka sap la ka chong ka talen ka ba ublay ula ai hangi ula ai hangi kat kum ka sap bat kut kum ka bor ka ching la ka jongi kum ka bor bangila ban yalap lane ka bor ban hikai ka bor ban penkhia ka bor ban sumar bat kum ta ter uci sukris ula benta ya kane ka ching ai khnang bangila ban ai ka ching sakri ya ki wei uci sukris ula benta ya kane ka ching ai khnang bangila ban ai ka ching sakri ya ki wei ki badon kam ya ka ching yarap ka badon kam ya ka ching yalap ka badon kam ya ka ching kuntu kun pham ka jong phi ka jonga namar ka tau kris la penbenta ya ki ne ki ching ai bangila ban ai sha ki wei ka ching theo ka mut ban bodak lane ban penbiang ya ka ching theo ban khen ya ka no ka ching don kam ne ban tip ya ka dor jongka ka ching theo don bon rukom bon cha ki ching theo ha ka perthei ha ki nong de khaw la theo da ka perla ne ka tarajur umau ser umau kilo ne usang perha baju theo khaw ha ki por men barim men ta te ki la theo da ka mission ha ki nong de jan la theo đau minh đai ki theo đau đen cột minh ta ki la theo đau metar ha ki nong thau xier minh chua ki theo đau mau tula hen rai minh ta pat ki la theo đau mau kram ha ki mystery ka ching theo ka long da ka phut ne ka inshi ne usawar ka matang
kum ta ter karenyang kamut ka cingcerong karenyang ubreu na ka breu ka bacrong karenyang kadai ka badon burom ubreu na ka breu ka bacrong karenyang baro ki pej ya bej yaki baro nangingi pej ya bej yaki breu ki bacrong da kumno pat on theo ya ka ching im ching long kristan ban kot shadu karenyang ka ching dap ukris ha ka ching im ching long kristan ka theo ru ya ka ching jeleu chong ka ching long mun sim bat ka ching ngej ka ching theo ha ka ching long kristan ka long ban theo ya ka ching jeleu ka ching long mun sim bat ka ching ngej une ke kristan ke bakrau ke cingej ki long ke cingej bat ke cinglong mensim ki long da shisha ki badap ranjang kanuksa jong kanabon sawian ka ong bakalenti ublay ka long palat ya ka cing syempang jongi ki briu namar ka cing dap ukris kala ong biang la tengko ka perthai la ki la le persya yanga ngalarai bangan sya ya ki ding pengkiang baro ngangej om ino yanga betin yanga leng bagi eryong ka cing im jonga ong kana bon sawian ka cing dap ukris kumbaya ka hima lakhot ka cing dap usim kumta ka balang ka long ka cingdap ukris ngidai ban ken mau ba ka balang kamdai ka bale ya ka cing pendap hinrei dai ukris bala pendap ya ki ai baro na ka cingdap jong ka cing ai jong u ngi baro ngi yo pedang ya ka wei ka cing kerku hadin ka wei pat na kacing dap kacing ai jong u ngi baro ngi yo pedang ya kacing kerku ka wei hadin ka wei pat kacing dap ukris uci sukris udai unong penim ukun jong ublay ubala ai tino ban kenya ya la de halor ka ding pna na ka benta ban siuspa da ka snam ka ba im yangi ki nong pop ki ba jot pat ki barem ulong uba hok uba khuj uba klem tho bria uba klem pop ukun lang brod batlem jong ukpa uba habneng ulong ukun dap renjeng jong ublay kadawa yanga bat ngi baro bangin pencerong ya la kacong kajinget bangin long ki kristan ki bas kem kajinget klem jing artatin bangin long ki kristan ki bayabe syakathong bangin long ki kristan ki bayaine ha kajing ha kajing ya ha kajing minot ha kajing kentu kenpam ya ki wait pat ban kot sya kajing theo kajing dap uci sukres kacing hikai ka bangiyo na kani ka thim ki para long kme jong kacing ya sangkan thai jongi kumju ru ki para banget ki badon ha kani ka por kacing thmu jong kani ka thim ka long bakum ki banget ka thong jong kacing et ka long ban kot sya kata kacing theo karenyeng kacing dap ukres kabamut ban be sya kata ka jinglong kristan ka basisya ka badapura sya kata ka jinglong reublay ka bajanay upol ha kani ka khot sya ki nong episode saula nong ka khot bakhalai u theo bangi dei ban ya be sya kata ka jingnang san bapura jong ka jing im jinglong kristan ban be sya kata ka jingtip janai ya ukun ublay uci sukris shosho kane ka thim kam theo tang ya kristan shimet henrai
ka theo ru yangi kum ka ching ya sang kan thei na do ka ching ya sang kan thei balang ka ching ya sang kan thei district hado ka ching ya sang kan thei KGP assembly ka theo ru ya ka balang hi barok ka wei ka dei ba ka barok ka wei ba ka dei ban ya be sya kata ka ching nang san da ka batip syai kedar syapang uci sukris ban kot ru sya kata ka ching dap karenjeng ukris kum ka ching ya sang kan thei chong ka balang ngilayat kata kisnem kumba ngila julong kum ka ching ya sang kan thei ka balang ngilayat la kata kisnem kum tu kumba ngila julong kumba ngilong menta kani ka them menta ka snem ar hajar ar phusan ka khot yangi ka ching ya sang kan thei bangin bu ya ka thong hakmat kata ka bangin ya be sya ka jinglong ka wei bat ka jinglong shiteli ban ong kumba ong upol ha sya ki Philippi lai lanong ka khot ba khat saw ngan be sya persya ka dak ban yo ya ka thong ka bak ka ching khot syaneng ka chong ublei ha ukris Jesu tungin lech shaw blai man kasngi ha ka ching duwai bangin san ha ka ching long man sim ngidon kam ban lech shaw blai ha ka ching duwai man kasngi ka ching duwai ka long bangin ya keren markmat bat ublai kumcu ban im ban san ha ka ching long man sim ngidon kam ban ring man sim da ka ching duwai ngin duwai khlam daput ngin duwai khlam man thaj khnang bangin san hadu ka ching theo karenyang ka ching dap ukris tang ban shu duwai kam pat biang ko ki para bangai ban duwai shwa ban khe thia shwa ban thia ban duwai kam dai ka ba than hadu kata kata ban duai da ka ching pat ka do nut ban duai da ka ching ai ti lut ban duai da ka ching ngau lak loi ban ya thu ban pentip ya ka ching don kam ke jong phi sha ublei hen rai tang ban chu duai kam pat biang ngai don kam ba ban san ha ka ching im ba kan cha man sim ngi don kam ya ka tin ka chong ublei bat ban puli ya ka tin chong u namar ka tin chong u kam cuman rim ka tin chong u kalong ka chu menin menta bat shadu ki bom chukut ka tin ublai om dai tang ka ching bam hin rai ka pensan ru ya ka ching im bat ka ching long man sim jongi bangin sim bangin kit ya ka Bible kat sya bangel bangai lej ngimla hin rai ngidon kam men mit men step bat bangin puli ya ka tin jong u nama ka tin jong u kam cuman rem uci su penser yem ya ka tin jong u bat ka ching bam kacing ba om tang da ukpu ban im ubriu henrai da kaktin ka bami na ka syentur ublay on pen im bat pensan yangi uong da ladihi uong ucisu om tang da kaktin ban im ubriu henrai om da ukpu ban im ubriu henrai da kaktin ka bami na ka syentur ublay on pen im bat pensan yangi kum taru ngidai ban long ki breu ki badap daw munsim bakhuj ban le ya ki ai kat bakum ka cingalam umunsim bakhuj ka cingkular ublay ha ka bawla ong phin yo pedeng ya ka bor on dalawan umunsim bakhuj hapi
Day mga kren start mga hinray ki kam ki apostol kalenong ka ba nong kong kadakot ka ba pra. Kum ki bangen ngidon kam pan puli ya ka ktin ublay. Ngidon kam pan im ban san ha ka jinglong man sim ngidon kam ban puli ka ktin ublay. Ka ban long ka ba khle do jong ka jing theo uble ka jing theo ublay ha ba ulabu ya wei pa wei baro ban long ukhun ublay ka ba mutru ba ka ne ka jing theo kan long ka ba kut bat kan long ka ba bom chukut jong ka jing im ka ba la pentik na ba la kha shi dur ken bat ka dur ka jong ukhun jong u baro ngilakha baro ngilong ki Kristan ki biya day dur bat ukhun jong ublay pitip baro bangilong ka mensim bat ka donut ka jongi ka long ka ying syong jong mensim bakhuj kumta ngidon kam bangin san ngin im ha ka jinglong Kristan ka bapura urhang ni ula ong kalong ka bakut bat kalong ka babom cukut jong ka jing im ka bala ban pentik na bala kha sidur ken bat ka dur ka jong khun jong u to ublay to ngin duwai ba ublay hi un ai ka bor yangi kum kilong kumi bangin ya bat bangin minot bangin ya tei ya ka met ukris ka balong ka ching ya sang kan thei hi bat ka balang ru kumchu tu ublay un isnai ban karkhu na ka bunta ka buram ukris amen tungin ya duwai ngi aingo ya me ko trai be namar ka ching isnai bat ka ching dap ka jome try be kan ni kamit ka long kamit ka bakhat du hinrai ka chingmut ka chingim ka chongi ka nom khliap no kum bakhliap ya kan ni ka wik hinrai ai ba ka chingim ka chinglong mansim ka jongi ka nang ing shir hem hapo jongi da ka ding mansim ba khu jongme ngi duai ba min pandap yangi min hikai min ya lam yangi hagis ngi ki por ki bansawan paro ngi duai ba min long lem bat long rangkat ba min da min ker min ri min sumar min ya lam ya ki khun kan thei ba kin long atrai kan rat ki bastat bat ki ba shempang ki batip ya ka jingrong shapo bat ki jingmi ki khun ki siu ki jongki trai ji su be tu sha skore ka jing tuai ki jongi bangin nang san bangin nang roy ka jing im ka jing long man sim ka jongi bangin nang long ki breu batip ya ka an ka rul ka jongme ba ka jing im ka jing long ka jongi kan ya dai bat ka gospel ka jongme ni duai ba men ya lam du man sim ba khoi ka bor jongme bangin nang san halakas ngi ha ka jing ya ha ka jing mi not badagi ki baro ki bia dai bat ka mon jongme ngingo ngidam ngi pan ka karteng uji sunong pan menta bat ki dombuk do ki bom chi kudru amen ni pen pau ke jing songo ya ikong yu sinyan nong rum ibalawan ra hapdeng jongi ya ka khubor ka bakodor hadu kata-kata halor ka thim jong usnem ar hajar ar pusan ka jing thau ka renyang ka jing dap ukris ka khot yang ni ki Kristan bangin yit ya ladi hatu ngila kenjo na em sha kata ka jing thau ka renyang ka jing dap ukris habangi kam ya ladi bangilong ki Kristan to ublay un kerku ya pi kong bat ya ka jing shakri ka jong pi un ai ya pi ru ka met ka bakwat ka bakia ba pinang la man shakri ya u
ha kisngi kipor ke banawan baro mentang ila poi syakabenta ha kabangin aino ya kabut of thanks ha kani kapor ha shwa bangin sakliap no ya kajing raki ya ka women's week but women's Sunday nyim la klem da pen pau ya kajing sngongu ya utrai bau blai jongi ubaladon ringkat bat ni kerja sengkan thai lingba ki program ki repair hakani katayo baro shitayo bat hakani kasngiru baro shisngi nginget skam ba unang yai don ringkat bat unang yai kersyan bor yang ni kerja sengkan thai hakipor ke banwan baro ngan beteng ya kejing ai kublai ya kinong yesim benta baro nadu kabasdang jong kawik hadu kapor kabamenta kajeseng genthei ka ai kublai ya kabalang kabala ai ngi ya kanikala baninyo ban celebrate ya ka women's week but women's Sunday hajar pusan ni ai kublai ya pastor jongi Reverend Lyndon Sim iba juya ro bah yang ni kejeseng genthei kani ka ai mensim shibun yang ni pastor pimtip pastor ni kejeseng genthei ru ni juya ro bah ya pi ba pilong iba kloi ban yarap yang ni ha kanu ka benta bangi don kam ya pi. God bless you pastor. Nyai kublai ru yai teman basan PS Kanayor ibalong I advisor jong ka jeseng kenthei kijing don ringkat kijing ai jing mun jong pi bat kijing ai min sim kijong pi teman basan kumno ban penya bat pentelun ya ka kam ukan ran kilong giba kraw hadu kata dei ka jingkit kia ka jongpi bangi lala ban sedang ya ka mission jongi ha et thang share ublei un kerku ya pi teman besan I teman besan IW kasa no I bala thau ya ka bat penbit penbiang ya ki jing ruai na dong shadong na do ki kentien hadu kasur ni ai kublei ya pi teman besan masan ong teman besan sengau bahasi pentau jing ruai nak benta ka women Sunday pisu ong bet ai ka team kani ka pen I ka jing lakloi jong pi banyarap lem yangi kublei shibun teman besan ni ai kublei ru ya I teman besan WM Ramsdam ibalayarap ya ka jeseng kenthei na usnem sha usnem ban pelut ya ka por bat ya ka bor ban hikai ya ka kwaya jong ka jeseng kenthei lingba ka jing it bat ka jing yaisha ka jong pi bat ka nihi ka pela yang ni ki long kme bangin wan sha ka jing hikai jing ruai pisaki akan ikasni baka tai ka liang syatai kalakatnya da ki long kme ngai scam baka ni ka pen kemen ya ka mensim jong pi teman besan ublei un kerku ya pi ni ai kublei ru ya teman besan Dr. L Kaji ibala pli ya ka team bat ya ka wi ublei un kerku ya pi ru teman besan ni ai kublei ya Mrs. Radiant Sirnga iba la kren ai ka jing kren ai mensim ya ka counseling center haret samtia ha ka bangilayo ban lake visit lingba ka temperance committee ni pen pau ka jing ai kublai ya inu Naomi Karkongor iba lawan ban yarap ban ha ka je seng yalam ka balalong hang ni hayeng mani lingba kayalap committee ni sngongu ru ya ka jeseng samla ba pila ai ya ka singing inspiration ba pila ai ru ya ka jing ruai kerpang ha ka tei ka janmin sa sisian nga ai kublai ya teman basan WM Ramsdam
Ibalai ya ka jingkren ha ka jinglate visit Shaka Rural Health Center Dr. H. Gordon Robert Hospital ha light mau siang lingba ka hospital committee. Ni ay kublay ya baro kibaladon benta ha ka Bible drill competition. Bat ni ay kublay sa sisiyan ya itaman basan WM Ramsdam. Ibalasam ya ki Bible bat iki kot jingruay siya ki parabangay lingba ka Bible Society Committee. Ni ay kublay ya ki dekot ka jesengkantay. Kibalayo banay bisit siya ki ying jong ki paralong kami kiba pang bat kiba shitam lingba ka kaukam committee yai kublay kinong yishim benta baro nadu kaba ay ki singing inspiration haswawan sedang ki jingeseng ki jeseng kana jeseng kantay bat jeseng samla ni ai kublay baro kinong yalam jingruai ki organist kiba puli ya ka ktiin ka jong play bat ki bala bu hakijing duai ki choir ka jeseng khna jeseng kanthai bat jeseng samla ki khot ka jeseng kanthai ki bala shim khia ban lum ya kijing aingu yai kublai ru ya ba ro ki bala don benta baha ka ban pin kentang ya kijing aingu yai kublai ya kinong ya shim benta hakani kasni Miss Bhasimais Miss Bhasimais ibal ai ka jingkren men nemstem haka jeseng ka bashipau shiteng Mrs. Radiancy ranga ibal ai ka jingkren haka jeseng ka bashibiji shiteng Mrs. Yusinian nongrum ibal ai ka kubor menta ka janmet ni ai kublay ya itemen basan secretary teman besan one sweat but secretary ka jeseng kentay kong tariang mon pausna bakila ay ki jingpen bana ni ay kublay ya Mr. P. Karjarin bajuru yarap bantiet ya ka baji ba nila ban sedang ya ka jeseng jongi ha kapor ka babiang bat ka baday ni ay kublay ya Mr. P. Kajarin ban ki kun samla ki ba yarap ban pen biang ya ka sound system bat ya ka recording na ka benda ka YouTube channel ublay unyo ban kerku ya ki kam ki jong pi baro ni ay kublay ya ka balang baro kaway nado ipastor ki teman basan ki khot ka committee balang ki kun samla bat ki hap ki barit ki balaya snok tilang bat ni ka jeseng kan thai ban pelong ya ka women's week bat women's sunday hajar pusan ka bajom ngai kublay ru yo don ki bangakum klen to shim bakani ka jing ai kublay ka day na kabenta jongpi benta ngila poi syakaban penhap no ya ka perda ka jing rakhi ya ka women's week but women's sunday hajar pusan ngin se syampan house nem hajar pun rio ublay undan ringkan bat ublay unang yai kerku lang yangi kabalang hibarok kawai kapor kalabiang bangin penwai no ya ka jing syakri ka jongi hakani ka janmen ninya sno lang ka jing ruai ka ban riu spotlight pusau on the depth ka jing ruai nga ngok men ban khot ya I pastor jongi pastor Lendan Sim ban kliap no ya ka women's week but women's sunday hajar pusan ta ka jing duai bat na insa ai ru ka jing kerku penwai try pelak dar kabakerku ai ka jingsuk haporu na kamana gospel jongme ai ngen bam da kabango to pendap ka do no jongi da ka jing ngau bhana neng to ngin yaro yami jiunom bat ki angel khoi puneng
Dongin ruai, dongin yaro yau kpa bat yau kun, bat yau mensim ru jiunam. Haleluya. Amen. Ngin ruai, ke jeng ruai ke ban rius pa lai pusap. Ublay buk pao jangi bahabeneng gia ingo emeko try bemelekur kuingi kum kejia sengentei joka balang presbyterian mauro banaduk basdang joka de women's week arajar arusan gila sngau shisha gila mat shisha kejing donrakat kejome batngi ling bagi program baro gila penkre ekini program kejing duai bat gila bu ti ahmad jongme bat mele jubab na lor ko try daga jing say so iki baro ki bangi ngitmu ngidap daga jing songo ko try ban menta bangila day ban penwaino ia kan ga jing kendu shi sin chisnem kum shi balang hapo ka jing lam jo ka jing sengentei ngidon ka jing sngo benot ka jing so blau re ka jo ko por ngidon ru ka jing so kemen bangila la ban ai ka jing shakri me ban ngidon ru ka jing kermen bangindang shakri baro shisnem nginang syakri daka bor baro daka jingmut baro daka mensim baro tar hadu ngindi kenduk biang lashem snem naga bentak away pat ka women's week kerku ko try yeki nongelam jong ka jinga sengentei ke jongi yeki dukot jong jinga sengentei kerku ingi kum ka balang hiru kibe don hasenda kibe kershan kibe trelang wa ka jinga sengentei nginang la bania chaprang try kani ka por ngi aingo eme bengin yo ban kliap no ya kani ka women's week arajar arpusan lingba kani ka ginseng ka bakhat do kerkhoi ki ki ba ngingila pendep bat kerkhoi ki ki basa hangne khman shimti ngilang baro ko try ngi it yala de hame ikini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ka jong utrai bat undong pen emjengi uji sukres ka jingai ka jong uji sukres suba utrai bat ka jing it ba ka jong blay ubo kpa lembat ka jing selok ka bathyang ka jong mensim bakhoj kin yai long kin yai sa rengkat bat ngi kum ka jing sengentei rengkat bat ngi kum ka balang rengkat bat ki reunget ka leng satlak ka ni ka perthai menta bat shaduki arta bam jukut ru amen.